khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Jaintia Hills Development Society, JHDS, ryngkat bad ka jingkyrshan ka Khublei Germany, sa shisien pat ka la ïoh ban plie sa kawei ka ïing ba thymmai ha shnong Mihmyntdu, West Jaintia Hills District. Ïa kane ka ïing la plie da ka Kong Belinda Phawa, kaba dei ka trai ïing, bad la kyrkhu kyrdoh da u Father Augustine Lamin, u Parish Priest ka Cathedral Parish Jowai, mynta ka sngi ka 7 tarik u Rymphang 2026. Ka Kong Belinda Phawa ka dei ka nongshong shnong jong ka shnong Mihmyntdu, kaba hap hapoh ka West Jaintia Hills District. Ka don san ngut ki khun, lai ngut ki khun shynrang bad ar ngut ki khun kynthei. Uwei na ki u dei uba don jingduna ha ki dkhot met. U kurim jong ka u Bah Damonmi Chyrmang, u dei uba don ka jingpang stroke bad u la shu thiah pang mynta la kumba 13 snem ei ei. Baroh shi katta, kane ka longïing kam shym la don ka ïing kaba paka, hynrei ka shu sah ha ïing barim jong ka mei-ïeit jong ki. Dei ha u bnai Risaw 2025 ba ka Jaintia Hills Development Society ka la ïohi ïa ka jingeh ba kane ka longïing ka ïakynduh. Kumta da ka jingkyrshan ka seng Khublei Germany, ka JHDS ka la sdang ban kner ka jingïarap sha kane ka longïing kaba shem jingjar. Ïa ka jinglut jingsep haba la tei ïa kane ka ïing la ïarap bei tyngka da ka seng Khublei Germany ryngkat bad ka jingïatreilang bad ka Jaintia Hills Development Society, kaba dei ka shnat treikam imlang sahlang jong ka Jylla Niam Jowai. Sha ban aiti ïa kane ka ïing la don ka jingïalang ba lyngkot kaba la pynïaid da u Rangbah Balang u Rikalus Pasi ryngkat ka jingïadonlang u Father Manbha Pakem, u Director ka JHDS, u Bah Dennis Kurkalang, u Coordinator ka JHDS, bad ki nongïalam balang ka Balang Katholik Mihmyntdu. Ha kaba kut ka program, ka Kong Belinda Phawa ka la ai khublei ïa ki nongïarap, kyrpang eh ïa ka JHDS bad ka Khublei Germany kiba la shim ïa kane ka sienjam ban pynïoh ïa kane ka ïing kaba thymmai. Blai Tre Kynrad, wa da ïa luti ïa i. Poi lang ine ka sngi, ine ka yung ka sem, ine Kong Belinda Phawa. Wan dum tu sngi, dum tu ka sngi, dum tu limat. Da u chimti na ka kong in da yung, ko da e sangha, da ka JHDS, kan jo da sari silang, da ïarap da ka Khublei Germany. Da chwa u sdang ïa kane ka program, u eti kane ka yung ka sem, sa ka Kong Belinda Phawa, u kham eti ïa ka. Da hynrei por, ïa sangha ïa da por spri sangi, da por spri sangi. Ïa thar man bha la ïa man i nong director ïa ka JHDS, kam ju la ïa u Rangbah Balang i, Pastoral Secretary, i Rangbah Balang Imlang ini, ïa ki man bei, ïa ki man pa kam ju, i khynnah samla, khynnah khian Imlang ini por. Kyrpang khamtam ïa ka Kong Belinda, ka trei, ko man kane ka yung ka sem. Ïa sngewbha phi, u pdiang phi kane ka yung ka sem ko ïa sngewbha. Da ka Khublei Germany, suk silang ka JHDS. Hat pdiang phi, naduh mynta ka sngi. Ka chwa sdang ïa kane ka program, khot ïa u Pdar Manbha Pakem, man director ïa ka JHDS, u Manbha Pdar, u e i kyntien lang kang ini por. Sdang ïa kane ka jingpynbna ïa kane ka ïing ka sem, ka pat u Blai Trai Kynrad, ka nang u chirup, kaba khot ïa ka jingim khuid, kaba Ha ka Kpa bad ka Khun bad ka Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai Jisu Khrist, ka jingaiei jong U Blei, lem ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. To U Blei uba ngi mane da kawei ka dohnud, da kawei ka sur, un ai bor ïa ngi lyngba U Mynsiem Bakhuid, ba ngin ïa im ha ka jingïasuk bad ïabha kum ki nongbud U Khrist Jisu, mynta bad junom la junom. Amen. Da kaba shim ïa ka jinglong doh na ka Maria Theisotti, U Khrist u la mon ban shong ban sah bad ngi ki briew. To ngin ïa duwai ba un wan rung ha kane ka ïing ka sem, bad un kyrkhu ïa ka da ka jingdon ryngkat jong u. To U Trai un don ryngkat bad kane ka ïing ka sem, bad kiba ha ïing ka sem baroh kiba shong ba sah ha kane ka ïing. Un pynroi ïa ka jingïeit jong ki iwei iwei pat. Bad un ïoh bynta ha ka jingkmen jong ki, bad un pyntngen ïa ki ha ka jingsngewsih jong ki. Da kaba bud ïa ka jinghikai bad ka nuksa U Khrist, to ai ba kane ka ïing ka sem kan long kum ka ïing ka sem bakhuid ha Nasareth, kaba dap da ka jingïeit bad kaba phalang da ka jingbha U Blei. Blai wa i u sumar i, khamtam u ïa luti i, wa long ba ka jingïalam ko stad kem u, da i u ïoh ïa kane ka ïung na ka bynta ka Kong Belinda Phawa bad ki u lok wa ki khon ki kti ki ïong ka. Te kane toh ka jingkyrkhu ïong u Blai ka wan ha i lyngba ka JHDS bad ka Khublei Germany. Te kane ka ïung toh ka wa dawa sakhiat u ïoh ïa ka jingïarap. Hadien wa nga da ïoh ïa ka jingkyrpad na u Bah Deng, na u Rangbah Balang, te dang ki u sngewbha u e da recommendation. Bad shisyndon ha tu por u Father Hilarius, kumno maya ïa u da e u ïa ka recommendation. Bad da ong u pynsakhiat u wa kane ka ïung em kam ko ïa ka jingïarap. Bad hadien wa nga da ki khmat lai jngoh lai pait ïa kane ka ïung, chirup wa u Gerhard, President ïong ka Khublei Germany, te da ïoh ïa ka jingman ïong ka ïung ka sem, ka ïung kum toh ka ïung ki, ka ïung ka wa da jet ka duk pra ka wa sah ki. Bad nalor ite u pa ïong ka ïung nga tip lang ïa waroh, da ïoh u ki kjut wa mi dei u khai, mi du lai khih lai kreh, kumjuh ïa u khon an lang. Te haba ïoh ong wa shisyndon, mem dei ka jingartatien i ong ïa hap ïarap i ïa kane ka ïung, ïa bha ba em kam ki ïa ka jingïarap. Te rap chim por u i ka jiak naduh ka por ka wa ong i u sdang, te daw wa slap ne daw bun kam situ sini, te hynrei haba khadduh i ne ka sngi da ïoh i ïa kane ka ïung. Bad ka wa kyrpang toh ka jingemlang ka ïong phi. Ka jingemlang ka ïong phi ki para chnong para thaw, ki kur ki jait. Ka jingemlang naduh Father Augustine u wa man u kum u parochial in charge ïong ka Cathedral Parish. Hawa pait na ka liang ïong ka parish bad na ka liang ïong ka JHDS u Father man u kum u vice president ïong ka JHDS, kum u board member, u vice president. Te kate da khlad u Father Hilarius u man president. Te bai hap man u Father leh kum u president hi mo. Te sñiaw ngu i sñiaw kmen i u Father kum u bynta ïong ka JHDS bad bynta ïong ka parish, da wan u kyrkhu kyrdoh ïa kane ka ïung, te khublei ïa phi Father. Te sñiaw kmen leh wa ha kane ka sngi wei wan ïa kmen lang phi waroh. Ma du Bah Deng man kum u rangbah balang bad kumjuh u staff ïong ka JHDS, ma Frederick, kiwei ki waheh balang, phi ki man bei, ki khynroo, ki khynnah. Tang i dap i da ka jingkmen wa phi la ïa kmen lang phi. Phi la mem ong phi wa duh kane ka ïung wa ïoh ïarap i mlai. Hynrei kmen phi wa kane ka ïung ïoh ko ïa ka jingïarap bad phi la ïa kmen lang phi chirup. Te to nang ïa kyrchan iwi iwi lyngba ka jingduwai, lyngba ka jingïasñiawlem, lyngba ka jingïakmen lang, ka jingïasñiawsih lang, ka jingkmen, ka jingsñiawsih. Te na ka liang Kong Belinda leh nang kynmaw ïa ki nongleh bha kiwa napoh Germany kiwa tip ïa phi lyngba ki jingthoh, lyngba ki recommendation, lyngba ki dur ki dar kiwa phah sha ki bad ki shisyndon da kloi ki u ïarap ïa phi. Te ïoh luti lyngba ka jingïoh ïa kane ka ïung u sñiaw skhem ka dei ka mynsiem ïong phi. Ka da man ka ïung kaba khian, hynrei ka jong te la ka jong. Ym toh ka ma sah sha ïung kiwi, sah ïung wai, te da man ka ïong phi, nga ïa sñiaw phi da sñiaw step mynsiem, da sñiaw lait na u slap na ka lyer, da man phi ki tre hi ïong kane ka ïung ka sem. Te khublei kumjuh ïa ki mistri wa chna bad ïa ka ïung ka sem hi, ki payu ki para ïong Kong Belinda kiwa ïarap lang, ïarap lang u chna ïa kane ka ïung, ïa phi la pyndep ïa bynta ïong phi bad ïa ki Kong Belinda bad ïa ïung ka sem kiwa ïarap kawa u rong u rup u pynïaid u pynbha ïa kane ka ïung. Te ka ïung kawa khian tangwa kawa ïasuk, kawi na kiwa ïasuk, mynta psiah shapoh la ïa kane ka ïung, ïa ka rong ka rup ka jingpynbeit ka jingpynbha. Te Kong Belinda, te duwai ba ka jingkyrkhu ïong U Blai u hiar u psiah ko ha kane ka ïing ka sem ka jong phi. Kata da man pa da phi, da man bei da phi, u pynheh pynsan, u bsa, u pdiap ïa ki khon ki kti jong phi. Te lai ha ka luti kaba bha, kamai da ka luti kaba bha, U Blai un lang u phi. U Blai wai u bor u bor ïa ka luti. Te ham ju duh jingkyrmen ha ka jingim ka jong phi, man bor u bor kiba kyrmen, kiba duwai, bad kiba shaniah ha U Blai.